ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kenya sengi hadin gijing syap penyap dusman uwe kena red badang post nam karta ubadai naga shnong tengah ribhoi district kipat ba nong show shnong bekipat ba naga than patar khama hapdeng uslap bajur klayami pat ba ban pin pau gijing bitar ikibrio trans nam ki bala bathat jubor gijing emu kena kit bor lang mar banyang Halor kani gijing ja kipat ba ubadai naga shnong pher kani ga than klapin long gijing ya pat ba ban pin pau gijing persya jur ya ka balas dang naga shnong lur balapin kot pat hakamadan dok sok ram jogo shnong tengar. Hadian kini lapin long ru ik jingalang pat ba ka balingkot ka belawan banyu dan bentan uduk kinong yalam shnong keri bohoi western dorbar nong yalam gahima jirang kinong yalam na kaseng Hnyotrep Youth Council National Hnyotrep People Hnyotrep Achik National Movement Hnyotrep National Youth Front lembek kiwe Haba ai jingkran ha kani gasngi kinong yalam ba pher lapin pau ka jing sngosi kthang halo ka jing sha penyap dusman jong hebred kit bor lang marbanyang ubadang shi post nam karta ha kami jong ka khat nyotrik mentau benai rempang ha ka rot nong kebedan marjan ba ka yeng ka bo hebred usa Kita kinong yalam ki banjur ki bor jong ka an pakidai ban shimkya mardol ban penlong ki jing tokit ka bajur ban kem ba ban ai ki jing pen saja ka bating ki runar ki badon kti ban shim ka minsi ban lui jong tu hebred ubadang puli ha ka class 2 ha lur LP school Nakilian kinong yalam seng hadim la adab ke jingalang lalet mi ru shathanat patar khama banwa jingtip hlo ka jingya ke jing tokit bad ru ban kintu ki bor pulet bakin shim khia ban pinstat ke jing tokit bat kham tam ban kem bat pinshitam mardor ki riu trangsnam khana bakum kini ke jing jakinum ja shu hadin habon Jong uneu kena bapli ubala syim kerki ya kajing im ka bakordor jonggu ha kiriu transnam harra kajing kerpat jonga ya ki bahaya ngasam khamtam ki kimi ki kpa nungkong nung syap kalong bapin nambat ya ka bor lane ka ain hala ka jong ka kti seo ba bapin nambat ya ka bor hala ka jong ka kti ya ka ain namar bang sautu mare yo ya kada kejing tim ngamudur ya lade balaraja yang khun jonga kai ke banungkong ke bangade menle kombo khun jonga layak ngarung ade benyap kata kada ka rai lane ka jing kut jemut jogi kemikik pa namar kata nakalyang jongka western riboi dorbar ngakan tu ya pi ki bahaye ngasem bapindom shim ya ka ain halak jongka kti nang ne sakmat bu ya ka ain hakti ke jong blai bu ya ka ain hakakti ke jong blai ne hakabor jong ka ain ka jing somsi ka ba don klik ban batai kane ka de ke jing ja ha ka jing tip jong ngaru
kamde ka jingja ka banungkong kalau berlong ka de ka jingja rally jongi ka de ka banungkong ha ka de ka arti di kisno handra ka jingja ha ka jingyo jingtip jonga kalau bende ka sen ka baar ne ka balai handrai wat la ka taru to yuma ki para noksong sinong baye kumala penpau da ex president jago western riboy ka basniu ka mi hina ka telong basniu ka babha ka mi na itlong babha namar kata karena ka jing sniu ka badan karena ka mensim merat kamde juga mensim breu ka badan ha kita ki badan benca ban sim ya kana ka mensim jong neu habret kila phong ya kita ka mensim merat tang umrat ubanut ban penba ban priap ya ki paramrat tang umrat ubanut ban sim ya ka jing em jong ki paramrat ubreu te am ki badang dan ni ka mensim tip breu te blai ki badang dan ni ka mensim breu ki menut ban sim namar kata ban pendo ya kada ka mensimran ki badan napok nyoput jong deka sinong tangan kadai yang iki nong song sinong nadu ke baret hadu ke belasan bangin ya long seteli ban yang ha ka hok bat kata ka hok kalong bangin ya rating khong ya ki jing sneu jong kada ka thain ka dong jongi ngilum hang ni dak ta ka mensim ka besukya ngilum hang ni dak ta ka mensim ka ba sngo e ba kumno kejat bendiu ke jongi kejat bendiu ke balang ret tangkat ni lang labuan peli ki kam ki besniu balang ngap ha kita ki basarkai kita ki jing ya yanti ki balai ringkat bat kita kejat bendiu ki badan hakimi kiri ngam perai ba kadi kesenang ngantet ngai ba kesenang ke balang ret hanrai kikam sniu kilami omdai gini kesian ke beningkong kumangayo sngau hangni om penting om tingal ngasok la jala arsian lai sian menta kikam sniu kumbang sia kerana kila khamduna haki jenta au jaka ke bakam swal kikam sniu menta kila roi hanong kendang bon teli ngai kijing ja ki besniu kijing sha penyap tu kilong keme kijing sha penyap jong ki samla kijing sha penyap jong ki kentai kijing sha penyap jong ki kelung ki kena bon sian ke khamja ki nong kendang namar balai menta la sedang bersengsar kita kijing cat la sang bersengsar kita kijing buat la sang bersengsar kita kijing bam sungau su ba ngidai para kasih ngidai para doa para senam kumta habai dai ba uni kulung nakaliang keseng marsen tep hakat beski marsen yo I haki news kadang kading sngau diau ba kading sngau dong kabana keseng ni nyem tep ya kani karali gablong mentang keski kading mut kejongi kalong bangin wan kendu sa menta igi bahing sam igi nong ilam snong ba dikiwi kibai nak menta bangin li ai nak menta kan mensiam ka pakordor ka bangin adu Henry ngayu yakini ya ga HYC ba ya baro khai ki badan ni ki balala ban organize ka ning rally ban penmi yo pai ba ban peni ya kadat ba ngidang dan ka jing iet ba ka jing sngau parajat benriau ngidang dan ka ka jing iet ba ka jing pangga mensiam raja jai ya udo snam ujongi ukulang ubarang sepau snam ayu kan ka daw trai bandan ni hadu banda pengat ni hadu ka ni ka apat kebon hab bendu no ka jing Tekumta nakaliang jong seng, ba nakaliang jong yang ni berokat. Ni kentu yang police department ba kan sim skia habai dei pakadi kam. Namar bolsin kumba piyo iya ki pasai ba ka police department kalau ka passenger ba ka patulat menteri haban wadi ginu ki kam sniu ki ba kam snow mentoi ai tarayaki. Tenangaliang jongi ni kentujar ba cem kia ni kam lada pem cem kia kumbala keren na itu kumbala thua ki jing thua ki bangai ba lada ka principal man kam lale ai kamut om man se ban sem hi halakti om sam ban se ban sem hi lingba ka slang ban se ban sem hi lingba ki bahi sam lada tep mano ta bale kumta nga kentu ya pigi nong song senang barok khai dulu lada pidan kanulu ka jing tep kabai dai sepang ni ki kam sko ba wat jutiang wat juriat wan sakmat ba pentep ya kita kibalia kenang ba uliu kulung ni uniu habret unjo ya kata kahok ngilan ya ka jing sisa kum kinong song senang kilong kemi kilong pa ki samla ka ai ka banja bat ka ai ka jing sngo jongi ladakne ki jingjia ka jia ki khun ki jongi ngidai ban bu ya ka ki jingmut hangi iwei pai wei
ba ngimde ben su snap jar ngin mi sekmat ban penpau ya gejing penrem ya kini giru transnam bat ngidakan tujur ya kibor jong kaan bakin kem mardor ya kini besim ya kini gejing gajong new hybrid bat ngidak milan tiru ba uta ubale ya kini kakam unyo ya kajing pen saja katkum kaan ke bau de penyo Suang ba ngiladan igibor jong kaan henry lada ngitip dau pai ba ingade ben lek syo dau pai ba hi ban penyap yo kumba penyap yo new hybrid bomdon ubadon pedeng gijing loilu bom patip ya kasniu kasme jong kene perthei te nang kaliang gejongi penrem juri kini balik kini kakam bat ngi penparu gijing solam ya ke baying basem ke balamat ya kini gijing ja artaring kade kesingi ke ba nakaliang kana ka siang tengar hadin mengi lembaga lap tak bor ba nakaliang kita ki riu trang selam kila sim no ya kejing im jong we kena nakana ka siang tengar nakaliang jong ka H&M CEC ngilapoi lang hakana ka sengi menta ka sengi wat langim Kelampoi ladang sedang nakaliang usketri jong ka Western Ribohoi lopoi bagi dekat jong H&M beroi nakaliang ni ka CC Central Budi H&M ngiwan ban support lang ya kene kajing sya thombor jong une pulung mapli ni peremjo nakaliang ni ka seng jong ka H&M Central Budi harangkat ni don lang jong ka Western Ribohoi beroi kawai ngamasai ngapha sya ka police batman Suba ban sim kia ya kane namar balai haman kapor ba ka sajja kum kini jajam nakaliang ka sengis nang penkre dang ba da ka jingtho sya kibor bahalor ba police batman sya SP gam tarter jong riboy ba udah ban sim kia mardor kat kum ka jinglap nakaliang dukhot jong CC Central Budi ba juk por ngadai ro presiden jong ka Eastern West Kecil District Ngiajan bah ngiayat man kesengi gini kalenti namar balai ngi sengeujan ngawan be nang tei sene ngayok sengeu kum kene ka jaj jingjia haman ke area kat kum gejinglap na kaliang jongi kaseng kajing pek perman na kaliang we samla na Eastern West kidon tang artili ki chunang mo sajia kumne kawe kata kalong bahap hapo Eastern West Hill district kata ka chunang la artiat haman kasnem ka sajia mkine tang kentui gini gisnong ba bade ban wat ya kadaw tanrai bayol ase don na kana gisnong yol ase hakate gisnong ba nga sayo i ba man kasnem ka sajia kum kine ki khulung ki kna ikan thei ba man kasnem ka sajia kum kine ba sayap man kasnem bat nga kerpat irang ba snong ya ki samla snong ba da tuet hi dala jongro ngai i lang ba gilap tu bor hante po west kihel ba ki samla snong hante ngai i ba ki da tuet dala ki jong ban yo itu buru nong utak ko trang senam ban chim jing imre dang man kan patmen kim sim kia ya kane nakaliang subha ban pentip lem ki khot seng jong Western Ribohoi jong ka H&M ro ngini terangkat pi samla girang ba snong kum tarter ngakan tu ba ya ka plusman khamtam kadai ban sim kia mador ban idang pat kre ru da ka jing tho syaki khnang ba kane ka kam ya kita ki ru trang senam khnang ban yo kem mador Ramjur ya kani kajing jiak bajia ke pokani ka senong tangar kajing si dia ke bahasa penyap jong hybrid ke bahasa sports nem ka khat trek jong ka khat new trek jong ka miet ka khat new trek balalap ya ka met ya ka khat trek le da kaliang jong ka NHP jong ka jirang circle ni paramjur ya kini ki re boman ki basim kabu ya kajing embreo ka barang loi de bo jong ang ki de ban le tak e bat ki de ban Simkia ya kani ka jingjia ka belajar kani ka senong ka balaya keran ke rong ba mane te ngi na kaliang juga LHP ni paramjur ya kani bagi ki projek ka angin simkia bat kinle ya ka badan kam kumba batum ka an kumba kalong la ka de serta jing em la ka de ha ka ba jin pasti te ni kwa baka re ki ka an kan simkia ya kani bakin yo mardor ban kam yo ne ore boman batang sedam basim ya kajing em kabalele jong ne khana tagi de kan populasi Henry kalong ka ba syam jenjar Henry mantaga sngi karno ngisngu dap ka mensim ngisngu dap ka taga gado anur ba kumangi kisalong mi ngilayu i ba ma phi philayawan hangne ngir ngi kwa ban yasno alang bat
bat phi namar ngi kwa ya kata ka jing suk ka jing shong hagan ka shnong jongi ka jing sngo ka jing shong shngan katno ka jing so jenjar la dangin lek nang ne shamlur tang dum khandiat ngim so not shu tang mi shabar ngim not shu namar kata ka jing smeo kam tam hagane ka di bu aj ka di tang lang katno ngi ya le sitom man pen jem ban pen ja ya kata henry ka jing jenjar jongi kalong ba himla shu ban batai. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.